Idon Shibun ki khun samla ngidon ki longkemi ki badan lang hapo ke committee ka jongi ki banyak kran Shibun ki AKA ki kya ki shan hapo jong ka ka constituency ka jongi ka nopo constituency ki bangi ngilaya lenting aw mi pingila sang nadu kisnam ki baladap ya ka committee lamar ngioi ba kalong ka AKA ki badan kam bangindon ka committee ladang cho Aiman ya kita ki nong mi khmat jongi kalong kabakila ban lemon kat bakimon habakidon hakabo dei nalor kade kanong rim nisnai kade ka committee long you pi ba kade ka committee ka banglaishna pile se pyong bangisna tang na bata ka boy election kam dei andai kade ka committee ka ege banglaishna ngila dan Shibun kimat ki jura ki bela persau wat sha ka sarkar jalla bat kubjo yaw nong mi khamat na kade ka constituency ka jongi ki ngila le kom hakasi jong ka wal environment de ngilaya wat ya kishdong kiba la barwan ra ya ka khul ka suba hapo ajok kane ka constituency ka jongi bat ngilaya wat ya kishdong kiba dang pene pensa ya ki khaushnong hadu mentamani ngilaya wat ya kito ki nong tam ya ki plastik ki bilorjat badlum bat kensyau bat pha ya ki hejaka ban recycle sa shisir de halor kita ki ki mati latrai ha shwa bat sedang kane ka winter session Niladan kecik ki habai deh berneu surak bapioi benda markmat jompi unoi surak umden nampa umden sonapur road kano kecing julor kejong deu surak pioi markmat ki khmat ajong kano ki seukhya abangi pai abangi ya ngiman kesini ya jong deu surak ngisau tho ba kano ki syam junjar dia lor kene kenong rem ha kato kesi ka kesan tarik jong benai Oktober nilai ki dah ka bangi pelong dah ka signature campaign hanti na po umden terter bagi lai ka di ka signature campaign habangi lada pania sign pai ba hado bakam nyam chubat ka benar kani ka jik pesong la phaisa ka sarkar henrai claim yo ya ka jubab kani ka de ke basngusi but ngirange budin nakapor sa kapor habi de bat no surok namar ngilakren ya kane kamat kejurang ngila persau show MLA unong mi khamat jokane constituency jongi namar ni nakana pa constituency ngila ai ka jika ka jipenjap ka jikrshani hakini ki arsabai bai lalong MLA henrai ya ka ek kya ka shan ka jong ki pai ba jong ki rosishrang jokane ka dong ka than ka jongi ka constituency jongi bali leklet nyang bali pimkren petken mau biang lada kim kilakret petken mau biang ai ki ka reminder Henry, kayak bagi keren kalong le noi, deh lor kene kanong rem. Nyoi ba pircukular kai, pircukular kelung kena yangi, yimla ban priang. Deh lor kene kibat kijura, kiba ni naga nopo konstitusi political committee, ni simme karai. Kabangi ong ba ni hab budget ya kino mikmat ki badon ka responsibility bat ka party ka badon ka nong rem ka bala ban ai ka jishakri ka bayaran tilang ya barok khoi hapo ka jala lani hapo ka ri barok khoi bat hakini ki khidarsi shwa bangin poi jokane ka penai ka election MP election nilai song meeting biang nilai perhat hatong in penjob biang ya ka ega ba MLA ubangi krishan bangila ai ka job arsin ba ini lami isata henry indangi la perkhat bat tijlio yang amplang kani te ka ban poi shatlio isotho ya ka jingma iwana nisotho ba MLA jungi iwana ka joko kongres kala ai kata ka kalat bat kipai ba kila ai kata ka mandat baila poi hotang henry isyat kala hoi wala kata ngirang don kajishanya le sepleng ba imdon hakaleng persya henry mentai ladon ke sarkar henry kram keren kan kita kibat kijura tingila perkhat bahakane ka kenti kaba lada upanco ka priyo new trap kari kasi jetia jogi kalashanya karsan telik islam balai kana pa constituency political committee ngimla banshanya banai biang sa shisin karai banjob ya kejing job ya ima Vincent pala langkat balong jaga baja hagani ka kenti basadal hi inrai bet hagakti
kane kasur ka bangi persngoi pi namar yo I ke ki phang ki party kuan ban persngau yo I ka jinglong kopsni lang brat jong ka BJP ko butu usuri ba belajar prank lang brat makup da kasni lang brat knang ban nom itu kane ka dur ka BJP kawan ban rong apa kane ka jela ka jongi namar ka sautu bakana lade barwai kanom la kawan wandrung hakadur jong langbrat hapreng jong kilangbrat wandrung suri tang bokup dak si langbrat bai nom to ngong ya pi ko para ri ngong ya pi ko kinong sung bai jong ka ne ka dong ka than ka jongi ka nong po constituency bat jong ka shillong parliamentary seat ba lada pinai ka jing job benta ka kenti sya kata ka suri kap se langbrat ngong ya pi bah ka hagasin keperluan direct kadang manco kedur ulang berat unwane pi direct nak kedur jung suri bat hang ta pin saja daya lor kini kinogri biha berkat janai iyo semua mana ki perbenar ki wei ki parti ru kini ki parti seng rulung ki jongi ni semua nak kadiang nak kaman mentaru kadang ke meeting sapam sim kadang ke meeting kepala adep nang ni kadang jong ka UDP kepala alom ni jong ka RDA South Mat KMP Bat Pa Shadal Hi Shah Parliament Piang Tang Marway Pinayang Tay Piang Pitau Pertai Pinayayu Tang Marway Ha Preng Ki South Mat Mat Ni Maung Yang Pi Pikun Hangta Ngaung Yang Pi Tangang Jalan Magali Ato Pidan Mahagaro Hills Hato Dan kandidat jom kita ki regional party Agaro Hills Pios kau Amdan